Ïa ba dei peit ïa ka tnat pule puthi Bah Lahkmen Rymbui haba kren ha ka jingïalang ba la khot da ki nonghikai ka Meghalaya SSA School Association Central Body bad ka Meghalaya Fort Teachers Association ha madan student, u la ong ba u Myntri Rangbah u la buh hakhmat ïa ka pule ka puthi kaba dei kawei na ki mat kiba u la shim khia bha ban pynurlong ïa ka jingdawa. Shuh shuh u la ong ba mar shen shimti kum u Myntri jong ka tnat pule puthi ha u snem 2018, u President ka Association u la wan ban pynkup burom ïa u bad hadien katto katne por shibun ki shithi ki la poi sha u, ha kaba phra bnai ka tulop ka la sah ha kito ki por. Hynrei sngewkmen ba u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad Sangma haba donkam ka tnat u kloi ban ïarap bad ym tang na ka bynta ki nonghikai, hynrei ngi peit ba ki nonghikai ki don ïa ki khynnah skul. Ngi kwah ban ai ba ka kamra klas kaba kmen, ka jingstad kaba kmen, hynrei lada phai sha ki skul kim don ki skul kiba biang. Don ki skul ki bym don khynnah bad don pat ki skul kiba ki khynnah ki don bun. Shuh shuh u la ong ba ka sorkar ka pyrshang ban ïarap hynrei teng teng ki pyndiaw. Tang ba kim don pat ïa kata ka mynsiem ban ibeiñ ïano ïano kumba ong kita kiwei pat kiba kynnoh ba ka sorkar ka lehbeiñ ïa ki nonghikai. Ka long kaba donkam katta katta. Ka state Meghalaya jong ngi ka long kaba la kyrkhu. Hynrei ngi don shibun ki jingeh. Ngi lah ban ong ki legacy issue kiba ngi lah. Mar ïa shim kum Minister Education 2018, i President bad office bearer kiban pynkup burom ïa nga ha ka office. Nga mut te ki kmen bha. Tang shi taïew hadien la poi da ki shithi kiba kumno kumno ngam tip shuh. Phra bnai ka tulop ka sah ha kato ka por. Where to get money? 2018 ngi shu tieng ïa kren bad Chief Minister ong sir, 8 month arrear and is piling up. Where to get this money? We try. But I'm very happy, nga kmen shibun eh ba u Chief Minister ha kano kano ka por kaba ngi donkam ka Education Department u ïarap. Bad haba ngi peit ïa education ngi hap don lai tylli kiei kiba ngi dei ban leh. Ym dei tang na ka bynta ki nonghikai. Hynrei ngi peit khamtam ki nonghikai ki don na ka bynta ki khynnah skul. Ngi kwah ban ai ka classroom ka joyful classroom, ka joyful knowledge na ka bynta ki khynnah skul. Hynrei lada ngi peit ki government school, ym don building. Peit ki skul, zero enrollment. Peit kiwei ki skul, enrollment da ki spah ngut, nonghikai tang wei. Ter ter. Kane ka pynkhia khlieh ïa ngi kum ki nongpyrkhat. Kaei kaba ngi dei ban leh? Man ka por phi wan ban ïakynduh ban solve ïa ka jingeh jong ki nonghikai. Hynrei ngi ong, kaei ka ktien ngi ong, ngin leh ïa kaba bha tam. Ha ka, kan sa poi ka por kaba ngin lah ban leh ïa kaba bha tam. Namar ba baroh ki government, ki sorkar ha shuwa jong ngi, ki shim beit phi la demand, la strike, pynkiew tulop. There is no policy. Kam don policy. 2022, phi ïa strike, phi pynkiew tulop. Hynrei kam don kata ka stable policy. Ka main concern ka jong nga naduh 2018 ka long ba shaei ka SSA teachers kin leit ynda la kut ka scheme. Shaei kin leit. Ngi don ba ngi don u leader uba don ka vision. Ba ngi dei ban leh ei ei. 50,000 ngut ki nonghikai hapoh ka state ka jong ngi. baroh. Ngi don tang 36 lak. Ka mut uwei u nonghikai na ka bynta 70 ngut ki nongshong shnong, ym ki khynnah skul. Hynrei balei ka pule ka puthi ka hiar? Ka long ba kam don kata ka joyful classroom. Dei kata ka daw ki nonghikai ki dei kiwei na kita ki resource ban pynlong ïa ki khynnah, ban ai ïa ki khynnah kiba kmen. Dei kata ka daw ngi kwah ban pynkut ïa kata ka, katba ngi lah ka bor ïa kine ki jingeh. Dei kata ka daw ngi ïa shong bunsien bad u Chief Minister, ngi ïa pyrkhat Commissioner Secretary, ba ngim lah ban klet ïa u Doctor Vijay Kumar, Commissioner Secretary Finance. Ha kaba kut ïa, let's do it. Te mynta phi la kmen. Phi la kmen. Kaei kaba kwah, pynkmen ïa ki 40, 50 ngut ha kawei kawei ka classroom. Kaei kaba nga kwah, naduh ka mynsiem nga kwah ba ki khynnah skul ki dei ban kmen. Dei atiar na ka bynta kane ka kam. Te nonghikai ba ïeit, mynta ngi la pyrshang ban ïarap. Teng teng ngi pyndiaw ïa ka wan ïakynduh ïa ngi. Hynrei ngim don kata ka mynsiem ba ibeiñ ïano ïano. Ngim don kata ka mynsiem harassment kaba ong kiwei kita kiwei ïa ki nonghikai, em. Lada ngi don kata ka mynsiem harassment kaba ong kita ki nongong, kane ka program kan ym long kumne. Hynrei ngi don Chief Minister, ngi don ki Deputy Chief Minister kiba sngap bad kiba kwah ban attend na ka bynta ka jingdonkam ka pule ka puthi. Dei kata ka daw haba ngi peit ïa ki nonghikai, ym dei tang ki nonghikai, ngi peit ïa ka jingbit jingbiang jong ki khynnah skul. Dei kata ka daw ki scholarship ngi kyntiew ban ïarap ïa ki khynnah skul. Ngi pyrshang ban pynbiang ïa ki school building jong ki government school ban ïoh ïa kata ka joyful environment hapoh ki school. Ngi pyrshang ban pynbiang ïa ki college kylleng kylleng. Dei kata ka daw nga ong haduh 2018 tang hynriew tylli government college ki don. Mynta ngi la don kylleng. Namar ba ngi kwah ban ai ïa ka jingstad ïa ki khun ki jong ngi lyngba jong phi. Sngewbha, trei shitom. Trei shitom. Namar ba ngi ong ki nonghikai ki dei, kumba ong i President Bah Aristotle, ki dei ki nation builder. You cannot make a nation builder until and unless you look at interest of the children of the student. Let us be. To ngin ai ïa kata ka jingshakri. Ngi na ka liang ka sorkar ngin pyrshang ban leh ïa kaba bha. Sa kawei kaba kongsan kaba ong, kaba nga kwah ban kyntu, kumba la ong i Bah Tongkhar mynne. Phi la ïa tip ïa ka tarik jong ka MTET. Ngi la pyrshang ban pynmih ïa ki guidebook. Ngi la pyrshang, ka DRP ka la pyrshang ban ai ïa ki lad. Sngewbha. Sngewbha ïaleh ban pass. Namar ba 1 tarik u September 2027, lada ka Supreme Court kam kylla ïa Ïa ka order ka jong ka ngi la file ka review petition, ka SSA ka la file review petition, kiba ki state ki la file. Lada kam kylla, phin wan Ma Rymbui, sngewbha ïarap ïa ngi. Sngewbha ïarap, ngan ong, em. Da lei lei ruh ym lah. Phin long kiba stad, phin pass beit. Lada phi ïeit ïa ki khun ki kti ki jong phi, lada phi ïeit ïa ka ïing ka sem ki jong phi, lada phi ïeit ïa ki kam ki jong phi, ym don ba lah ban teh ïa phi ba phin pass. I'm full confident that all of you, you will get through. Ngam kwah ban shim ka por, sa shisien biang, kum u shakri barit jong phi. Uba peit ïa kane ka kam, ngi donkam ïa ka jingtreilang jong phi. Ban reform ïa ka education, ngi donkam ïa ka jingtreilang jong phi. Ka rationalization ka la ïaid.